Kajing yo kajing panglani kajing don kajing tuna ki khot met kalong ke ka ba pendu mensia mi ki pa namar kajing bom don kilat kilinti ki banla manherap yaki pat punsien kala ban long ru namar kajing bom don kinu ki kunhon ki ban mi shikmat ban penshai lani ban pentep baki don kilat kilinti ki bala ban ajing rap habai dei pat kine hakini ka kinti ka bamenta la sakhi ki bon ki doctor ki badan ki hospital ki ba kallang ka jala bakin mi shikmat ban pentep pat ban penshai shiki pajba ta ka ba pelong ki program pensngo pajba nalor ban ajing kairu yaki bakumno kinla ban yo yaki lat ajing rap haba kia kendo yaki jingye habai dei bag jing pang jing stam habai dei bakane na kalyang ka Indian Academy of Pediatrics Meghalaya branch haringkat ka jing trelang ka District Early Intervention Center DEIC bar ka Ganesh Das Hospital hakalai trek uyayong arajar psaw kala pelong yaka program penso thu pajba alor ka jingdan kilat ajing sumar habai dei bag jing pang down syndrome lani ka jing slam bansan hakabor chabieng pat kamet ki khulung ka papalong outpatient ward block ka Ganesh Das Hospital hakani ka program la one nation mentar ka pediatrician ka Indian Academy of Pediatrics Dr. H Giri ka pediatrician ka Ganesh Das Hospital Dr. DPD ka pediatrician ka DEIC Dr. S Longtrai ka District Nodal Officer ka Rashtriya Bal Swasthya Karyakram RBSK Dr. EL Kharmuti ki doctor bakinos katik hospital nalor kikme ki pabat ki khulung ki badan ya kani gajing pang ki doctor sami pediatrician badan batrai ne Ganesh Das ngi de member jong ka Indian Academy of Pediatrics te te ngamut ban ong ba ka kani kadai ka sien ka ba nungkong ba ka Indian Academy of Pediatrics ka wan kani ka sin jam ka ba badan kam kamot ka IAP ki bad community ki sat kamot ka gajing thumu kalong ba bangen ngi ki pediatrician ni tray lang bat ki paiba mo ban ajing tip company bat ba shisha ka ba biang do namanta kai ki don ki jing sidom ba ta ki tukat met kelung bari jongi ka ba ki ladang yarap ye ki kamot kilaban poi syakap lawai ka ba pernah bat kin inyo ka imlang kasalang ka biang ka ba pura kum lang kumbalong lang ki kum ye ki we ki kenaro kadai ka sinjam ka banin ko ke jong Indian Academy of Pediatrics ti ngi ko ban ong hang ne ba kadai ka Down syndrome gimdai ban ong ba ki de ki khulung ki badon ka jing duna ndai ki dong ki ju hi ang ba ngi de ban ngi na kalyang jong ngi ko ban sno hilang bat phi baro me ki pa ba baro ngi de ban tip kumno bangi nyarap ye ki te ki jing kita ki jing pang bangi ngi mata ani ka sinjam ngi shim kilong kum ngilat kum ka anemia kum jing dunas nam ka jing sitom kum ikon jong ka Down syndrome thalassemia kum ka jing pang jong ka snam nak tabre jong autism but jong ka obesity kum ka jing pang sngat mo menta ka jing pang sngat ka wei ka jing pang ta ba bro ki kilong ki sngat but ki shong ba hajo ki shubam ki jing bam kai sudah ki shong ki pe daga ki pe TV ki pe mobile te ki yo kinalahi amre ki yo shushu ki jing pang ki kham sni shushu ngakwa pan stang shwa ngadu ki jingpun jikha jong gadong kemi kani bar khai kasdang nang ta da kasdang nang ta nomar banga ngadi pe du umtangi kani ka APSC ka pe yaki long me bat ki khlung haka ni ka East Kasial district de haba me kani ngau bale hapsdang na ka jing armen barabor hi ladangi kum dikin thai ladangi la ja ka bana ngim jude ban up jude ban ong ba em ta janja kum ni ne ngan sapet hadin ne ka jingmun jongi khasiru teng ngam kwa ethu no bale yo ni yo kisabui ingat ya kata juga pada thu brio henry to nai ya thu brio ta bang wan ki jingi ki doktor nas bani thu pet ngala cha banai khanang ni yo ban tes ngi tes ngi datep la armet nila phale sakataka TBS scan lani ka scan na mentak anomalies na mentak kita jingtuna aga de khotmet na aga no nila yo ban pet lada sedang ke sumar nado ba sedang ni yo ban ai ka ba kham bria shushu dia kadang ngasih kam tam sing nang gunung ngalalet man la ka kon baleng ni dan kam ko ngam dan kam di dawai ngam dan kam cagar ngakhlai ti lam ba ka ta jing armet ke jing pam kada ki jing long jungi hakamet jungi bangi haban suman nama lado basdang pun hado da ka dawai ni bendi de nama ta jing pam henry banyada mungkong ni al to folic acid banyada ai
naman kita ki neural tube defects nane kijing anna la dadan kano kin light la da pila di kini ki live na siya kaman in hydrofonic acid kanna lang ki live banai ba hapden batki live banai ba kaduk dengan la iron tau iron folic batu iron batu calcium diladang P1 banyak silok ini nado basdam yin la iyo pan suma loy kinu juduna itang syuti pi doktor pila awan nang ni pila ai kata jing sumar ka bakam loy kuma o mene kita hapo kari jongi dang khamnya ban sipat ik ta kilong kapa bakin wan sakamat hagal yang dapat kakya kat nungut ni kilong kapa bakin wan kuma kiti jingalam lani bakin wan ya lam lang ya kan lok ban sumar hapo kamnya Balai, hari jenang jungi, ni orang baik ba, kam baik kekiak ada di jom kentai. Henry, ladang ni orang terpendap ya ketika jom kelung, upahi objek ni pangkom. Nomor balai naik air kata nomor tang su air objek kelung kisia kishit kisia ni duk kat tiak kadang, pi duk kat tiak kadang kebatang sis ni ars ni, umdai berserta jengi pada ladang kipang, kistom kelung pi duk. Hidup yang kata kapai nong bilang minta kalau ada kata kacingnya keren bangil apa sih pahaya do ki long kami long pagi baterai haga tu kam sis pas ni haga tu kam lada ki wanra ki kulung bagi hablen check up kinong do kinyo ala kapai nong kin pen I de kita kan immunization card tu ki bagi lalai kan tanga ni iklung yo jingshit do tang lada ni ai kata kapenta Nangi ai kiwi inju yo jingshit kata lada yo jingshit do pagade kam But dalam yo jingshit tu bila ai sekat dawai paracetamol ba in ya tu jingshit. Tinggi tua bagi long kepar pi man sakman. In so thut la do pas dang bakapun ka lok kemi kan lok la jong ka e gijing jinjar ka e gijing tuna ka e kur kumba makapa kan hak tiak kumno. In so thu e kata ndi ban su e be bar khait tengah ka long ni. Dapoi ha hospital dengan komni ki doktor pinas ngilak tip ngilak be. Kadang kini katai pekong mantiak no umlong pin susu ngate ngasih ban hado dalasu tapi apa hado dalasu kecing ma kalang ban susu ndi tengye ya kamet copi ikelung abang ngila apa ngila sumar ngikwa kecing ha bagi kelung bagi long mikin im kanu jing sosi ban ong ba ka kelung me ka kla no pa baka armet dan pa baka khakho Kenjai ini krai ba itu sau sangmut ki kurban tangan nak ada ko jiksai la ringi si ong report snob ha wan ha kapor ko bate ngilakun biang not menta ki dan ki CM SMS vehicle kita ba yo ki kali yo ko men ong no bala ban ra ka lok me ha kan no ko floor ban wan hospital Habayo manyekren baka Dr. Hgiri kabayade baka jing pelong yakani ka program kala ong baka thong hi kalong ban ai jing tip skilong yeng ki bayo iki khilong ki badan yakani ka jing pang baki dan ki lat ai jing sumar ki bala ban yarap iki khon jung ki bakin yo yakamet ka basat baklan nalor kata kala ong ru kani ka jing pang ka de namar ka jing hiar patang ni ki pa lani namar ka jing shong kurim slam hende kala ong ru bayakani ka jing pang la dalap no akapor badang kha yai khilong ki lat ai jing sumar kin kham yarap khambon Program ni pelong nakaliang jongka IAP Indian Academy of Pediatrics works nok ti lang barka District Early Intervention Center barga Ganesh Das Hospital ka bokongsan kalong ba ka Indian Academy of Pediatrics kadai ka association jongi ka bahaya tam agari India ngi don ko ba so ko 1000 mut ki pediatrician hangni hapo India bro ko we ti ka meeting dai ka action plan jongi jong mata usnem jong president जो के इंडियन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स जो उसने आर हुसा और आरजार हुसन नी को अपन नी पेनलोंग इगनी का एक्शन प्लान कब का लोग का प्लान का लोग बांग इन ले इगनी का आईएपी की बात कम्युनिटी के साथ तो बांग इन आई के जिंग टिप मो कब ठीकना कब बियांग कब ठीकना यकी पाइबा यकी पाइबा की पाइlang ber jo ka di India jongi berok we bangin sapriang sapang ka jingtip ke bakham bah yaki khlung ki khna badon ke mujing stom kum ki down syndrome ki thalassemia kum beran duna jipang donasna nauta pade ka anemia nauta yaki ni we ki jingpang kum obesity no menta ki pon yo ki bon ki khlung ki basnga no ki basnga ki ba he priyo ki balong basnga na mar ki makiru ki lam ka jingpang jong ki
nang tap dia skiwi ki jingpang autism te yakini ki jingpang ni ko ban priang ban ni ko ban yesno kri lang mangi ki member jong Indian Academy of Pediatrics lang bat ki pai ba bro khoi jong ri jongi ba ki ri India bro ko wei ba ki tips kham jana ki jingai sumari ki jing kumno bakin le na do dang kha la ni la ban yo ki na do dang kha mungi la ban yarap shibun ki bro khai bungi yarap ki ba kini ki khilong kin na kin long ki ba he basan ki ba biang ga jing ko jing kia ga jing kerniang ga jing he ga jing san na ta ka na ka liang ga ko ka kia ro kin long ki ba biang ba kini long lang salan lang ba ki wei ki na ki ba long normal ma kumur ki ba don kan gun jing sitam bakin la ban ya le kai lang bakin la ban ya nang man kren ban le lu ki wi ki kam lu bakin long ki khna ki ba koi bakia bat ki ban ngin la ban long kai im lang sa lang ru kan biang bat kin long ki khna ki ba long ki ba phnai ki long ke lawai ba phnai jongi ba lo Jangan suatu atau mentara sengi kedai kerpang kini ke program la mentara kini buyok kini ke Down syndrome. To hatu kum kini kena ki buyok kini ke Down syndrome kadai ke jingpang ka ba ki yo adu bakhane lani kadai kalaban long du bakan wan hadi nak la he la san ne kadai na do dang pun kadai na ki jeans mo kadai na ki jeans te nomor kata na do dang pun ru mentang ari ban screen no ki kime ki lo bagi armet na do ba ngila ban screen ba ngila ban tip ngila ban perkhat ba laban dai ki laban don ka risk ban yo ni ka Down syndrome te la ngi tip e kata kemon mare kha ngi laban plan ki kumno ban yara na do dang kha la ngi yo ki na do dang kha kemon ngi laban yara shibun ngi laban ashibun ki support ngi laban screen ki nu jing sitom ban ka met jung ki kum ki laban yo ki heart disease mo ki jing pangklong snam la ni ki laban don jing sitom ki sneer ki kpo la ni ki laban yo ki hypothyroidism lani ki jingpang ki jong ki khmat jong ki skor ki ni bhang ila laban screen na do dang ret dang ila laban screen na do dang ret ni a gani ki intervention kumut ni don community district early intervention center ni laban a gi jing sumari ki don ki therapist sangne occupational therapist ki physiotherapist ki ni ki speech therapist baro khai ki ni ki laban yara be ki ban ai support ki bakin yo ka ka khia ka babiang bakin long ki jo kum ki wi parakhna te doktor hamade ba kani ke jingpang te ke ban ke try ka daw pen long kini kena bakin dan ya kini ka Down syndrome long ke kata ka mean ka daw ka long ba de nagi jeans ke ba wan kmi pa te don bre ki long ba baro khai kin yo don tam few proportion la ko suppose kadai ka kmi ka long kadai kumba lepsan snem ka risk ka long kumba du south pa ngut na kita la ban yo Down syndrome mo dada shongkrim kham slam lai min ki yo khlung dun dada saupus nem ka risk kadang long khambon chu te tang bangim la ban ong ba bar khoi ki la ban kha dum ta ki khlung ka don ka risk nomor ka tangi la di ban screen na do mare pun ik na do pedang pun ni la ban screen ki ban tip ki on em nomor ka de chromosome ba ar huai ba khata ki don jaka ban tang artli ki don do lightly ti ubalai ke ba ubalom extraordinary pangsan ngi screen ki nei na do dang kha tel ngi screen number na do dang kha la ngi tip number tang shu mare kha ngi la tip na ki tang ba examine ki ngi la ithu ba ki don Down syndrome long de ki don ki ngano tang na ka dur jung ki ngi la su thu ngi la tip ba ki la ban don ka Down syndrome tingi la screen ki ngi pha ka test ngi confirm gitu tikat banang pandap confirm ngi la nang screen shu gi kum na do klong sna long kum no ngi scan ki ko jo ki long kum no kita ba ngi la ban le na do si ko nasi bala test kan ka thyroid function test mo ka nama tau thyroid nama ki laban yo hypothyroidism nama kan ka jing sitom ro ka jing bu perkhat jo ki ka khata tela da yo sa hypothyroidism kata ro khata lamte kamut kadang jur shu ka jing perkhat ka jing khata ka jing bu perkhat jong ki tela da ngila ba da jami yo kata mungi ai da wai no kamut ki la kham yarap ki kala kenturu ki kme ki pa ki beyo ki khon ki badani kini ki jingpang bakin mi shkhmat banya snok tilang namar ki bon ki lat kilinti ki bala pan ajing yada tu ki mi ki pa ba ki deban mangi nakaliang jongi ru ni deban ai kin jing tip nakaliang jong Indian Academy of Pediatrics ni deban ajing ni deban ya snok ti ta ka daw ngi ko am snok ni tang ba ki pa ba min ajing tip begini ki bro khoi ki don ki bon ki jing ki lat ki jing yada bala ban yara ki
in pesotho ki la bandan bikin yo ki sumaju ki जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।